Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kuat berpenpat yang ini belum lihat, belum ada. Oh, seguit. Belum ke baik. Kapuli puthi kadai kawai kebadan kam tam hari kejuk kebaminta kabaki khun samlang kiriben pelit jingmon on poi syakathong kabaki don. Wemali kamau kontrol konstituensi ubak bantai do ring do ane kesengi ka atre ujeliu. La pli pat ba ka kamra school jong ka sengki lang secondary school lat luom kabau lamang pisa ha kisnam baradap bat menta kilala ban pendam pala yo ban pli bakin la ban pendon kam no ya ka. Habakaran kani kesengi ubak ling do lapan pa ka jing sngo kemen bagi lala ban pen orlong ni kani. Ula ai jing ya ro ya ka kong Livia nong spong kabayu i jingai kabala seng ya kani ka school pan ai jing hikai ki khna bat ki samla jong kani ka than. Ulang basibun ki jing e ba ki lahap ban ya kandu ha ki jing em ga jong ki am tang kum ki nong panya henrei kum ki no hikai ki kimi ki kpa bat baro ki badan bentah. La seng ya ka house nem khat ndai spa apra pomriu. Tang da ki khat wei ngut ki khna school. Ti hadin ar life nem. Nila yo pa ya ka LP ban pli. Ti house nem Sejar khandai spa. Krap ku khandai. Ka education kala ai ya wei unong hikai. Dia nang ta na din ta suki pasuki kat ba ki kme ki pa ki nang yai ban ya kata kacing hikai ke jonga tang marwe ha kata kapuat ila ong ban ple biang yang ka UP dia hadin kata house nem ar hajar ar ngamban se ban shim ya ka jingkit klik na ka benta ki kme ki kpa bagi ong ni kwa ban wan ha ka de ka school namar ki khon ki shem jenjar ban lek chagi wei pat ki sno pe na ka ta ka da ka de ka school ka jomi kala poi ha ka UP ha ka snem ar hajar a te ha ka ta ka poru da ka jing tip bat ka jing yo I jong blay ya ka jing tre sitong ka jonga Abang ipet ya kitu gihap kiberit. Abang yang hang ni ban yarwai lani ban yashan. Ngong ipi kadai kai kebenta ka ba ublay nong bu nong thau ula kirhu yang ni. Bat ngangit kam ba lingba kijing jau kiberit ni nong. Ni sepelong pat ya kaduriau ba. Kani kadai kawai kaba anong no kaban pesak jingken mau yang bat yang hilang naman ngi sngutu bakat nang mi kawai kesngi syakawai kesngi pat kibun ki challenge kiba ngi hap ban ya kendo ha ka jingem ke jongi kibun ki jing kibang hap ban ya kendo ha ka jingem ke jongi mdai tangi ki kena school kamtam ya ka managing committee jong ka school inong hikai ki persang katno nakabenta ban wanra ban hikai ya ki kena baginyo ya kajing nang jista bat ki kimi ki paru haba ki pha ya lagi jong ki khun chepo school ki kwa ban i ba man usnam wei usnam baki khun jongi kinang kiu kelas kinang pas ba dai nam dai kumta kimi pa mo nimkwa bagi khun jongi kin sa kelas ikwa bagi khun jongi kin kiu kelas nagoi usnam chekoi usnam bat kinyo ban puli syaki kelas ki bakam halor ngidang don kam sibun ki jingerap ngidang ya ya galenti jong ki jinge ni sungu tu tangba ngaru ngani tu ipi nakalian ka jonga nga habang pelai ki skim pok ka constituency nadu usnam arajar khatra hadu menta nga khampai khamat ba syaki school naman ngi iba ki school ki badon na po kani ka constituency ka bait ka jongi ki babun ki building ngi I kimbiang ki jaw ki badon ki ba pamdai pat balang pala depan ai de slap ki dagatin ngi I kimlong shu but ki don ki school ki bambiang ki proper toilet kimbiang ki classroom
Tekum kita ki bro apa ki wan bani kendu nakaliang ke managing committee ngaju kat bala ngaju persyang bangan ai jingrap. Dai na takadaw ka skim jongan adu arajar kat pra. Adu arajar arpulai. Baro ka skim ka pin pai. Pin i bai badan bai. School ki bayo jingrap nakaliang ka skim ka ba kadai ban ai mga kumamali. Naman ang tag na Siralin. Hakani kesengiu bak bantai dor lano senyang ru di kijanjiri shekinong dia sha ki badia jing dia halat lum hagi jaka jung okai ki bakreng ye shibun ki nong wan jung okai pertai amtang ye ki brio ki bana ke jella ndai ki weiru ki bawan na keleng saudong apo light loom kan light loom kawai kadai kawai na kisnong apo kari khasi jantia apo ke jella ke jongi bat apo kari India bro kawai apo ke pertai bro kawai kadai ke tourist destination haba mentang idon nang ni pelong ni program PE ki kali ki bayat ki banok bat ki bakio haba ngasyong nang tu haba ngasupai tangi kali ki banok lada ki hauteli ki balik kai ban pes ya tiga riak ya tiga ladom ke kita nak bat kani kadai ka opportunity yang hikum kinong song snong bangin dai ban kumno ban perkhat bangin yang halagi jong kejat nak benta bangin la ban besar bangin la ban pek ya ka jong ke yen kesem dai lingba ke jingnang ke jing start ka ba pi kum ki samla khon samla bat kini ki hap bermenang he PE bakat no kani ke snong ke jong pi ki kemi ki pa ki don ne di ban so sarong han lagi don kam ya ke jing trailang tang lingba ke jing trailang da ke mensim jong ke jing soret ngila ban rat ke kong yik taki ke bro bat ngakan mau hagi por ki bamben chua arajar khat pra kani ke surok kalong kumno ngatharai kamnom kamban batai tangba andre por bengawan ban yalap election ni po snong donbok bawa pai unyo ai jing job ndalayo ai jing job ngamju kular kulmar nomor ban kular kulmar kam judai ke babha yo mla tangba nada job nan sim kia ban pensiang rong no ikani surok bat fi minta ke surok kalong no mdai banga kran ni kata banga sngo khlo lani bangan putroi dan ledi tambahkan ni ke surok kadai ke lifeline kadai ke jing mentoy na ka benta jopi kum kinong song snong bat kan ni ke surok ani tu ipi ke ba baro ki brio link bagi social media link bagi Facebook ki ba ki brio ki page bat ki ong indalek ka shalai lo menta ngila komen nomor ke jing internet bat ke suk ban lek panwan mano ba yo nong kinong song snong bat hakani ke sengi ke bamentaru ngala ong kenang ya gitu kinong de jing de hang tai po light lom kiba ra bapli de ikutli ra bat ki jimbam ban im sengi na katu ke kam ke toki habang e kendu bat ki habang lek light lom shake ut aga por slap ngi jenjar tengok ngapa pi jenjar ke ke badan kam kedai ke raincoat ke janjri bat menta ke sengi ngelawan ra e ke raincoat ke babha bat kani bangan ai syaki baro klempet yo noru ki badi jingde hapo light lom lani ki badon kam ya kani ka raincoat mangisu thu ba nongrap udon kami inong de jingde ki don kami niok man samlang na ka benta ka bit ka biang ka jongpi namar nga kwa ngani thu ipi ban promote shisha ya kani ka sinong light lom don kam shu ba pindang hap ban trai sitam ban penitu ban ya thu angdo ka dan baro ki brio ki latip ya light lom ka songpat hangi mentah pimnum kwa thanai ba ngin ong kum tu ktien bujuang berat maulanai hakmat isnyang tu nung tep di maulanai dainam daina andai bangi berat yu maulanai gidi ben pendon kam utang maulanai undai jumen toy na ta jom mdon kam yang abangan ai da kadok kha tang si senbam andai ai do rumyang khwai bapin khwai si junam bapin light na kadok kerdo bat ki bon ki ba hakaliang nakaliang kejonga ngala plan bat ngala perkhat bangila don kam ban le ye na kabenta kani sinong light dong bat gitu ki breu ki badon lagi jong ki jaka ki puta snobha ye trailang perkhat de kai ke babatam bon ki nong light dong ki bon mi sanga ki bang ba subha ngi don kam ban sna no kini ki homestay lingba ka tourism department ngalai rap ngala pelilat pelinti bat ngilawan peju ye kani ke jaka ke internet ngi don kam ban sna no ikin jari resort namar ngani tu ipi
ki kena ki jungi ba nang belastar ki ba de ban yo kam hang tu dai ba la shain la don ki homestay la don ke jaka ke babiang ke restoran ke babiang ni hak wan trai ki kena na bar hendri ki don kam abang i ke jingduk ke jingduk ki kena jungi ki ba di ban yo kam yo jam ta tambah pim dai ban plan oi haba don kum kita ki program jong ke jengi kai wan syakmat kenang bangin yo ban hikai kan long ke jing bentoy na benta jong pilang baro balik ai jing hikai ibabon ki benta bat katangan itu ipi kan dai ke jing na ke benta ikun samla jungi bakin yang na ke jong kita na so komen chi gadai bangadai UMLA jong kani ka than ka ba shibun ki jaga ki ba itnat ki don hagane ka constituency ka ba ki jungi ka ba bulai la kan ku piong ka laitlo piong ka nongjrong piong ka thi ka sentung batang bon ki jaga ki dang dai ban explore ki ba ngi i ba kani ka dai ka lat ai kam ai jam ini tinakaliang ka jonga na da so komen bangayo ban phai biang chakani ka school pan bangan yo i ba kani ka kini ke classroom ne jrong kala long ready bat kala itnat kadang kali na i kong susan ngong la biang no la ready lot yang hoai la dep ai rong ong hoai namar beli wan itu ipi nadu bangalong MLA habang lait ban inaugurate ya gino ki school ki banga ai bantai ya ban ong ban extension la ni ki new building ngaju kali kila ai rong namar ngi ong kejingtai ke batmai te namar ngi iben chua kila sna la dep plaster la ai da katu kusion la shu i be kom tu mikop ban ong badai batmai lu andai tangga classroom kajing pernah jongka ada airong kapen itnat kapen ju ikna ru dainam daina tentrai baro sekatapan ani tu mencuat ngasu ibagi classroom ki ditang ki classroom ki balong teman tungkum ki jaga ban ya bu tiar butar andai mentapan lingba mendai pengikai lemah kani ngapen i bahkan itnat kan idai si kata ke classroom go thamai daina takadau na sekali ngau la airong oh la itnat oh tindawan inaugurate so tenat dah ha de hang juga por na sekali kai ke skim ke bangai yo duna yo don ke jing bampat dak ong bai mdai ban le rai nomor boleh you ngau ipi ke skim ke jonga kamkut no tam sistem kan continue san sistem in pai ke ke bahatam so komen cikadai bangai i mentah kesngi bakali kesngi ke nong no kesngi ba kadi kesngi jong ke jing job nang ning insecure sti cedrong ban kap ribbon bat ki kena kelas 10 kini yo ban syong ha kata ke classroom dai tang ke jing trelang da ke jing i da ke jing tegilang uwe nim don kam bangin keno nim don kam bangin kentho ke bakongsan wan chakmat ngin keren ye kai ke babatam bat ngin le ke badai kata ke dai ke ba nangaliang jonga ngai i bagadai ke por yang i bangin ya chakmat na ka benta ke bet ke biang hagi bon benta ke bangi i kum ke jai benre ni kendu ngam dan kam bangan bun tien ngam kwa ai ban bun tien than kani kadi kesngi ka ba mau pi ngi wan ban inaugurate mga juang dan kam ban bun nia ban he nia than nan ri bini de ki kam ai ba ka kam bai kan keranjam kata kadi ke slogan ka bangaya hagini ki sansnam ki baladap no ki san chipofnam ki baladap no kani ke slogan ka bangingong penjam da ka kam ban ni ka tien ngai ba ka dei sisa ke jingkerku ya ke konstituensi ke bein ke jongi dang ini kentien ke bakhendiat belai undar ringkat lambat pi ginai kenduk biang nak awai ke por segoi ke por ku belai sibun ku belai sejarmu